mulai pi barok ki parlok sasisian pat ngip tang subhai pi hakani ke janmit syakani ke program jingtip ktien baki ai kerteng Tangshikyntien kani ke program ke belamang kerpang nak bentagi kena samla jungi ban tenju ya ke buat tip sung thu jongki ya la ke jong ke ktien hadukan du ki tip ya ke ktien khasi namar kumbang juang nak kapor ke ktien khasi ke long ke ktien ke jingriewspah kham tam haki ktien ki be jan jingmut ngidan pun ki ktien ki be jan ke jingmut ndai teng teng iklat man pendan kami pi te ling ba kani ke program lesikan pen kan mawingi kita ki ktien te hakani ke janmit mentang adon bat ngaki samla kan thei bat sendrang ki bani sim benta te shwa begini sedang kani ke program ngayo ngakot shwai ki bakin pen itu shwai ledi te mentang ngakot na ka tim a to ma pi nang tu pen itu ledi ka keting jonga kari walam bon mutong apulia po shilong po teknik po mulai ketan besar kama pi ban ka kerteng jonga ka de kasuk de manthar ngapulia po shilong po teknik ha ka tim bi kerteng jonga di BATRITY SYIEMLIEH ngapulia po shilong po teknik pi ban kerteng jonga long SHYLLA ban ngapulia shilong po teknik tim ke teng jonga di penciki rembai ngapulia po shilong po teknik kerteng jonga di Virginia pingro ngaro pulia shilong po teknik te benta kasngi kinang sim mentangi dan tang na shilong politeknik te parama pihi pinya kun menta mano bad long la du bad mano ba kham tip bhai ka tien khasi kum nongi pendan kam ki tien be jan jingmun bad ndala kot ka jingele kan nu ka tim ka belong nong job ngidan ki jing ai sung ba hang ne bengla pan krek pang ban sa jing ket ma ba pin pen i ba pila job ye ka jingle kai Tangshikyntien bad ba pi kham tip ma pi ban ki parlok jong pi ti shua bangin sedang ngani jingle ka ngakwa ban batay pi ki kendon ki bedai ba kani ki jingle kai ngidan baro riu kala kata ka kala ka bening kong bar ka baar ka de ka kala ha ka ba manga ngan ai ksai pi da ka ktien Tangshikyntien piru ai jubab yang Tangshikyntien shua ba pin ai jubab pin knyot iki ki budam khnam bangan tip kanu ka tim ka ba knyot shua ki budam hadin kata sa jubab yang ngan ai pi lai teli ki ktien pi yo ban jubab ru lai teli ka we ka tim kata ka de kala bening kong ka ba aru lai teli ki ktien ka mar lai sien pi yo ban jubab la da pi dei pin yo shipo point na ka benta ka we ka ktien ka kala ka balai ba ka basaw pat ka de ka kala ka bangan ai ksai biang pi tang bangan ai da ka senten ngan ai ksai ka bejrong pi par pin ai jubab yang Tangshikyntien ngidan lai teli ngala man kre lai teli ban ai ksai pi kata ngasi ong ka klu bening kong klu ba ar ba ka balai ti la da pi tip tang ka klu bening kong pin yo lai po point la da pin pat tip pi pan klu biang ka klu ba ar ka la kham pensuk pi ban tip i ka jubab pin yo ar po point la da pin pat la ka ba aru pi la ban pan sa ko ka klu ka balai la pi tip ka balai pin yo shi po point tang ba ka balai ka la kham suk la kham wan penia jan ni kini kies no lang ban pin yo pi ya ka jubab ka badai bat ka ban kham pensuk ti pin yo por 10 minit la da pin la ka bening kong pan klu no ka ba ar ka balai nang ba pin yo jubab ha ka por ti ka round ka kala ka basan ba ka ban riu ka di ba phiap suang kana bai parlo ju pin tip ka ai ka ktien pi yo pi sim nang ni kot ba tho pet nang tu pen i da ka ba suak bai parlo ju pin tip te la da pi dei hang ni ru pin yo shi pho ko i ka jing ak maroi pi yo ban ak ar tli ti pla sung thu menta ting kit bok kit riang ba ka nu tim ko bele ba ha kan long nong job ti parlok baro sa shi siang ngai wer lang pi baro ki ba pet na laki yang sam nan do ki khna ki samla ki temen ko ba ngaji osngo baro bor pi ju tu nga ba pi ju song tanat ban sim benta na laki yang sam bat bon sian ru pi ong ba pi kham yo buon ki point bani kini ki parlo samla ki sim benta ni ti ali sementa ka janmit ya kun bat ngang ni khamla ma pi ki ba pet na ki yang sam na khamla kini ki parlo samla ki sim benta ni ti ngini sedang no ya kani ka program Tangshikyntien to sngap ha tang la phim la ban jubab kloi ka wi ka ktien san second mo to ka ktien ka baning kong ka bangan ai pi kalong mai timbi em dei ktien ka baar hla Bertah em sa wi ka ktien kin hiet stang ka tim ki ba yo ban jubab Biklam persyang makut. Bika hi dang buri untuk te hi ka kentien nga ai kentet. Mai la ken hit kentet. Ki ki jamte biklam yo ye. Tong le cha ka kentien ka baat ngap ba ken. Ka kentien baning kong ban ai sai pi dui tara. Dui tara. Kamdan berpersang kabaar marenting
Dan berpersang. Sakaway ktien maring ot. Jingtam Khasi. Tangshikyntien hampan sibun Kyntien. Jingtam. Jingtem si pau point la day team B. Hakti kan bagi la day. To ke team B layo si pau point ting ong dui tara marin ting marin su persang kan beli film persang tim A ting ke. Persang lah persang menjuba. Kanu ru. Bagi day jingtem kan kini barong lajer lai teli. To sa ktien ke balai. Sambah ningkong ot. Ktien ke baal dan Short. em đây các tiên bạc hạt đu cat Pia. đây Ong fa hari. tim kia bom ju persang balik persang ot dan cat balik phim ong maj pom phim ong ngai ni ke juba pom pi ge sriem pi maj pi pom pi cat pi ot pi dan kan no tulis ktien ki ba ki sriem la kam dei ke ju thek lu ki sriem tong tu pi klem yo ai baro lai tim klem yo ai to men tangan le sha ka kala ka ba ngap aken ka ktien ke bening kong ngai ko dan berpersang ke ktien ke baat sarong tim A Meng. meng si phau point layo ngai kop sarong ilong meng amut ban ai sakir et hi kop sarong meng kir et kan no sungi dan hak tiang kasi be jan jingmut barok hai persang kan ban juba phim be persang te phinum yo ye saka wei to ta ai nga kan tien ke badai kan tian padon berpersang ke ktien ke baat ja Bang. bam si phau point la dei tin ke suang la ko ong klem persang do mena persang la yo sena ka badai mo ngai tian ja ngamut ban ong nguit ti ong bam la dei la ka dei to na persang dei la ka dei to la yo si phau point tin ke tam ta sa ka ktien ka bakhat dong adon to klu baning kong thap lu baal sempat Syok. em Sempat. tim A Sempat. ngai sempat itu manga thap sempat Bom. em Mai. em baru lai tim la dep klem aban ai sak klu balai hinda ap ti filayo baru lai tim saya dep jubab ngai thap sempat syo ngamun ai kita lai ke jubab ngai dat syo sempat klem dan bayong tu gede ke bakut jong ka kala ke bening kong bat ka baar tu ngini pe syo ka du play yo ki point jong ti ha ka bakut jong ka kala ke bening kong bat ka baar ka jingele ka long ka be itnat namar baru lai tim pie yo marsi pau point masih po point tengnya ai buram bro lai to ka jinge kun ke internet menta masih po pen e kan manu ban kamyo ban yalam mak rahman ti kani ka kala menta ka balai ba ka basaw ka kala ka bapila ban ka mai point la da phi yo ik juba ba dei namar yo lai po ar po ba chi po kata ka song ha ka jingle ba ju pila da pila tang ka klu baning kong phi yo lai po da pila ka ba ar po ka balai chi po to tim ala bia sangap hakan ke klu baning kong jong pi ko ong kum ni ke ai ke bami na ka jing tre si tom jong pi kani ti pila ban jubab kan wonu teli rusya Bainang. ya nama pe ban numlut kapor Ai glue boy. Jing job. em ai klu ba kidak baki jing thong kila em Yo so. Apa? So. so ar po point balik bah pi ke baning kong ong ke ai ke bami na ka jing tre si tom jong pi kami so em da tre si tom
kadak bagi jingtung kila kila sedang kila sedang sei ngamut ban ai sakabalai li basuk bah ki jingtung sop snap babun bapenjau duat na ta ti pilatip bet beri pilayo tang naka klu ka baar pio ar point to pen sakatimbi kan sngap bahas ma pi ki bom dan jingitip lem kim salia ban le yakani persang ruem pan klu ruem sakut sakapor sibel Clue. kabaar klem kading sitom ban pendep yakani kakam Ai chat clue. kaklu balai kabuj pen jingba Shet. shet chi point si point pio pi ka baning kong ki bom dan jingitip lem kim salia ban le kani ban shet beriu kim salia ban shet ban ladam dan jingtip lem ki ban jingtip lem tigi dan ka jingtiang knya ban shet klem ka ding sitom ban pendep kani kam pin shet ladam dan ding hab shet aga ding naman da shu be ka basuk temen toy bangan buri ngaburi kanang ban pen tri kam ka jabing jong pi ba pin wat ka ka juba badai ka balai ti kala suk bha ka buj pen jingbam ti piong shet klem shet ten she jingbam to pi klem du at least pilayo shi point to man tangan le chaka tim ki ngap ha kan ka klu bani kong jong pi ka ong haba pi ken tho samut yaulok ki ong phile kumni haba pi ken tho samut yaulok ki ong phile kumni Klu baar. kabaar haba pen yeng ja ne dara Thật klu. kaklu balai ujat dok kharit haki wadut penyesriam ke bening kong ke baar ke balai ki sriam ke de ju jubab dalai thu si minit ke pojong pilakun manu betip share share tambam dan point chu tangi ke tam pas ke jingli tangi ke tim ke share musuh thu share haba piken tho samut yo lok ki ong pile kum ni pim ju share ri perlok sa share ki ong ni la sa share nang ta pade haba penyeng jan ne dara kim ong share dara ke dara pisna ki dara ki ong ki share dara ti ujat dok khau berit kha share to kem yo ye to sne bok ti ki we ki tim ki tip tambah kam dei pali jong pi to men tangan ya sia ka kela ka besau to sngap ba kai ngale sna ka tim a biang ka klu bening kong ju pi ka ong kado buat luam babang jong kamrat keluar ka klu baar ka wei na ki tiar tem bapau nam jong ki dekhar keut keut ka ot pin bam do buat luam jong ka ot kau ini kita ni ka wei na ki tiar tem bapau nam jong ki dekhar sitar em keluar klu kaksing tem kti tabla tabla si point tu klem dua kum dua layo si point pingong ka do but luam babang jong kamrat ki ong ka tabla ka tu ka do ba pindup tip ka do tabla mo ki ong ama keluar ayo tambah kami betul pat long kami ka wei na ki tiat tem pau nam jing han ri pinong ka sitar te ka do but luam dik sitar saya tabla ti nang tu ka sing tem ti te ka de tabla ki layo si point lak nom klem du ka menta sa ka timbi dai kran lang kai bi ban su jar jar ma pi le di pi su khanyat i perlok jubab lang bro armut pi ban jubab ka tim te de ban le lang bro armut ban wan rai ka jing job mo Blank. to sa ka timbi ka klu mani kong jong pi kong kum ni sumar kong thei yo pingat akani ka bor jadu ki rang
Klu baar. Ngaklu baat. Kalat kring pengop lingba kinu ki jing ai ne jing kular. Cok tendam. Penbie. Klu balai. Balai haba perta ne penmisur kimrat bat kisim. Pak. Pak, si point. Kimrat kisim te bagi penmisur ngimong ni lah pak kamasi pak kisim pak. Ngong sumar kong te yo pingat hakani ka buat jadu kirang de kila pak kirang te ki samla kong ki kong te mo ki kena samla mo. Ki pak ki ong mo ki pak inu mo. Kalau itu te ka cuba ka sungdai ya. Kalat kring ban pengop ling baki nu ki jing ai ne jing kular ki pak. Kro epi ki kring ni nu jing ai jing kular taru ki ong pak ki jing pak jung ki merat jung ki sempi ka ju ka kentien khasi ngila ban pendon kam hakiwe ki jing mut ka ju ka kentien pi pendon kam haki jing mut ba pher teng tu pi layo ya ka juba pi yo shipo point taman tan le cha ka tim ki ngap ba ka jong pi ka klu bening kong wat penrung yang ayo pi sep la jing mano manga Lubaat. Kakerteng sin iet ya ki tailut. Babriu. Ya ki tailut fi babriu. Balai. Klu balai kenja dawai penyap. Bi. Tiap di. Bi lah deh, beli dah tiap orang. Jadi dawai penyap tu dawai bi kan, si poin lah yo. Ki dah penrekam kayak jimut kendiat ngong wat penrung yang ayo pisep la jing mana manga. Bi. Deh, di dah kabi penyap. Pin penrung yang kabi kamet jumpi telayap ka kerteng sen ia jadi tailut. Pin suli yang bahabriu kendom pen mani pi. Kumno ki yang bi si pendenkam kumta. Kenja dawai penyap. Kadai dawai bi. Tiga tu kadai bakut jong ka kala ka balai ba ka basau tu ngini pet menta kat nu pila yo poin jong pi. Ti ha ka bakut jong ka kala ka balai ba ka basau pila ya khamle bha pila ya kham kiu rei ngam da ihun kata-kata ka jigi yo poin jong pi kam da dei ka ba sungun tang balong kumnom nu pi yo ai pi me du. Ti ka tim a ka ba lam khmat kala yo sau po poin. Kabut sa katimbi kalayo lai po point. Bat katim kieru kala kham kieu hi kalayo ar po point. Kamu kajingin le ka ba internet namar piatam kendiat sau po lai po ar po. Te kasyong menta ka banrai ka dei kini ki arteli ki kala ba sadian ki ba pihap suak haduk anu pada pi tibet ban ak namai parlo pi inyo ya ka juba ka badai namar kawai ka tim kadang la ban yo sau po point namar arteli marwei te kasyong hang ni kadang ka jinge phet teng da pila tamru la ki le ba ki tim ki la ban keni ka jaka jong pi la pila sni ru pila nang duda ki point jong pi tang ba pitang su ak phim ak ba pila ran te kam internet ak ba nang ba pin yo ike jubak badai tawan nak tim akan sedang mapi to akan penida ka ba akan ni perlok bintem dak center tim saban ong su akbet nang batai kan yo porsi minute sibet yo kut kapor I draw jingdraw po blackboard. ai jubak Tangshikyntien I draw jingdraw. Drawing. ngong ye pi ai jubab Tangshikyntien I draw jingdraw kat nu kata I draw jingdraw laksan Kyntien. Draw, si poin ban ong tang draw ru I draw jingdraw tinggal lalengo pi. Ada si poin. Dung. Em pi kan day te ong day di day ong em
Dung thong. Thong. Iyo yêu thlong pi ong dung dei pi ru su shong bai kum ni su dung si dung te shong bai la su nang nong ong te la yo tu dei thlong pi la yo si phau point to mut la dei bro ar tu wan sana ka timbi to pan ikan ni perlok เถาะ คุลม kulam ayo si phau point to la dei sim sakoi ดิ em กลัด บิตร tur la dei si phau point ayo ar phau point tur la dei bro ar wan sana ka tim kia kan to pan ikan ni perlok Tali apa lepas? Say. Rumal. Pelit. Dia paham itu. pani bahagan kum tu te Kat kudi. Tengok deh. Pelah. Kieng. Kawe. Kakot. Kopi. lakut sakapur lakut iyo iya ka kot khubor Oh. pila de ban rak mi se jong man puli na ta pila de ban le tu kan phai kan tu puli kan pisule serup te pe ham tu ini tu be hi to Siang. Jingiatynjuh. jingthiah to la dei phau point la dei te ong la dei kan wan biang na ka tim a to pani kan Kertat. kertat nang si sun le na nang ban le te la dei tang sun le Armet. Sengat. ngai tu binang ban ak ti itu ar phau point la yo tu wana timbi Lum. Kendrup. la le bahati ke Kendrup. kendrup isurup kendrup beri ong kendrup ong ta kan ada itu la yo si phau Pertah. Siao. pasiau la dei tu si phau point wan sang ti ke kan Ksi. si dah basuk yo si rendah tu Mapel. Sungkle. Sasnyo. Ni kan kedau lah kedau seng tu Sum. wan nom su ak ben Sat. te kedau lah kedau lakur ke por jong pi iyo ya kai mero betip dei sakai de kabla jan SYIEMLIEH kata Menang iban orang bisa tapi. lendum iyo lendum ipen iyo senyo bamdan pindah kedau yang ni ka khli bamdan ni ai de la itu iyo ya ka ktien lendum te khem yo yang tu te katu ka dei baro bakut jong baro ki kelang ini pe kan ukla yo ki poin jong pi iha bakut jong baro ki kelang
maka jingilek de bendan ki job bat ki bam job te kabla job te kala tip hi la dia kila pu samar khi bang i ki balong nong job mentah jan mit ki de ki tim a ki layo pra point kabalong baar ka de ka tim bi kalayo nyo point naman badan tang lai tim kabalong meningkong baar ba kabalong balai ka de ka tim ke kayo sau point kumbang ala omene nakabenta kinong job ngidan kijing ai subha tenga khot ipi tim a ba pinot chim ni jing ai subha ti parlok barok ngangit ba kanika program jingtip ktien mentah kajan miet kala penso tenat lang ipi barok bat ngam arda tien ru ba phi ki be sim bentana lagi jong ki yeng ki sem philai le bha khambun dan phi ki blala ban kham job khambun point ma phi ban ki nong sim bentang ni la de dan preng jong phi ki bamla ban kot tangkat ki be sim bentang ni le la kalong kum kum do le se kanika program na lo ba ka penso tenat ka ai jing mentoy ru ngi ki ba pe lang ya ka ti sa si sien ngai ku ble phi barok ki be sim benta bat nganum bun ktien shu sa Tangshikyntien ku ble